Como no prolog, dengar abna pariap. Aku akan kren minta sengis pangkawe ke isu ke bangapet bahamita. Berkata kadai tak pareng orang mo. Rehabilitation. No? Rehabilitation of Mukul Sangma and also the Congress Party. Kamud yu kata. Rehabilitation kamud kajing Pyrshah. Ban Saiñpyrthei. Ban Pynthame. Dan ni ban pen bakala thamai. Ya kanu Seng la ni kinu kibreo. Kiba menchua kimdei kiba lesa kiba Ksuid. Nalo bumukol sa mga rally. Huwag para kaseng kadang kajing Pyrshah ban pen ya u da kumwe. Ban pen klat no yu pat ba pangki kambu la bakla menchua. Kata kala bande habun ba kiliang nado kata ka hakapojong mukol sang maruk kibun kibreo kino hikai kiba mi samadan. Kibun ba ki power cuts, ki load shedding hakapojong mukol sang ma. Kibun ba ki wiki problems ki bami mo. But ngaro nga don hang to habak ki don gitu ki breu ki be ki naga DSC haka jing bamyo kamyo jam. Kitu baro ki hapojong mukol sang ma. Tamaminta ka dong jing Pyrshah ban Pynkhuid ya o ban penlong na kumwe. But kani ka day ka ba yarap yo mukol sang maru. Kaya rap ru haju ko por ki Seng ki ba si day ki mau ki Seng barem jo ka Congress Party menta Congress Party ro kalaban wan ki pa ba da ko moi kalaban o. Are ngi la khod. Mdan chu ki tu ki ba menchua ter ma. Ning ya jurup ba ning pet ba. Kumong pareng. A leopard does not change its spots. U la tap sem. La ban pen kala. Ya la ki jing tho. Haka se do jo. Te kibreu ki ong te giong Jied no kibreu bethamai. Tama ki klep ong Jied no ki Seng bethamai ro. Ki Seng ki barem ki laban bo da bun ma kibreu ki ba per ka do ka dar ki barang khna dang samla. Hanai ka rukom terikam jo ki ka rukom perkhat perdan jo ki ka Saiñpyrthei jo ki pa ka sabe kum jo. Hamman kini ki parti ni pi pet ba. Man hamman na ki Pyrshah bagi don ki businessman sura. La da ke mi sakmat lu ki don halendat. NPP ngilai tengkren bakari ka parti jong ki businessman jong contractor nga bukan businessman normal but they don't know anything about business ki contractor ka Congress Party ro kumjo ki nong ti do yong ki nong ti motion kum gini jaj brio ki vested interest ki don ta tang ngong pilaban pentat lipstick ho usnyang tama usnyang ulang de usnyang bet pilaban pong na dress kabitanan tama usnyang usabe kum usnyang te pilaban la bon ba ki te tamang ngi kumpat ba ngem de ban krat ya ka history kan memory ngi kan mau pras na menchua news na menchua sans na menchua san banai menchua ngi kan mau da ban ngi hab ban pen kan mau yewe menta ki breu ha ka jing bam dan sho ki lat lenti ki la ban jira pen kusut bu Khrei te nga nget ba adipor bagin stang perkhan ko moi Dadi manu job no arjara pulai. Upay ba de ban lus. Tangan suong pangan sanang benram anang ong siong bay kata. Ada de manu ba ban job no arjara pulai. Upay ba menta uhab ban perkhan ko moi. Uhab ban num de so loser. Uhab ban job upay ba. Kini ki emaling haban bus kan Kibun bagi isu kiba ngi de ban ras kaman and de tang kita ki isu kiba say madan ba mi ko bor ni ki isu kiba de ya ka kamai kaji kayo ka kot bat ka bainong kayo nong kini kiti ki kiba kong san ba la dang im ni kini re mdan jimot ero kini ki isu kiba isu say hakot kubor ha social media kim de ki isu kiba kta ki jingim jong ara pi ha ka direct way but la pi so ya ha pe kata once kaman ngin ya keren ngin ya trailer. God bless you.